CCTV. Ka East West Group of Institution Bangalore, ka Cot Admission nakabenta ka Nursing but Paramedical Course, kabala itu da ka Indian Nursing Council, ka Buy Admission ka Badunatam, but 6% ka Jinyokam. Pila ru ban apply da ka Education Loan. U President bala Shongthait no Kakasi Students Union u samla Lambok Star Marngar u loong bamenta ula Shongthait na ka KSU. Henry ka KSU kan Shongthait padha u dalay ru. Bat ka Khyllip ka ba ka KSU kan Shongthait na u. Kan day ka Khyllip ka ba khadu ka ba mauru u Leit no na ka ni kasla Pyrthei. Usamla Lambok ula yai pen kan mau ye ki babon ki mat ki badang sateng ki ba ka KSU kan yai peteng ban yakhi si yakhi na ka benta ban yada yakari bat ka jaj ban rio. Hak banong kong ng shop so ba kini kisting hapat na puli kerpang yaki ngelam bakun sa jong KSU na kawai pagwai snat rekam hapo jong puli kejingwan ya sementa renti ki jong ki panyi bagi dan lang ka jingit pli bat kini ka kamdai tangkat ong ba kajing dia pen ibor lagi ni kedai long election dekat sengir kedai tang penyabit tidak tiga komisi mat rekam jong KSU ki samla ki bala mi pedih mata kim le shu samla bang tang surung na KSU nen ne ki samla ki bala kamrem samla ki bala ki samla ba syampang bala terong kelongkor mat KSU hi kalau kumi ngilong kum separa kanunu kam ngitrai kum separa bat lagi dang don lagi dang pat kam nang bat su maknaru ngedon senda bat ki para ki ban petulun kam nam taban ke pen klan su ki mat sundawa ki ba kum kacaj pare ka anut ba kmi nanti ban yo ki an kinun ki banyata jolong kerpang juga ri kacaj pare ro ti hakini ki kamdei atem ni ki laitem tinti ki ba ngira su telun jing trot ne se jolong pare agor bori ngira persyang ban yakran na ka por sarkar andai bulsien hi iman kinun ki su ngiyaki pasau sarkar ka ek juba ngi sarkar kadai tangkam kot duma kiba sarkar kepenat kit kot affair bat kin mila te andai wat apreng jung ta kam semut ba kita ki je penting muslim sarkar ki pendung musim andai kini abort ni musim andai di phai pan sing chu ba fair na so ba ki bon ma ki mat kiba ngi kum ka jek ring ang ta phai pang uput usam kiba ngi ju sakhi man kapur om tang jing jaw mat jaw ru kisnam ki kot jek ni phai che ka pudi puthi tapi phai se kayo kam yo jam tapi phai ru wat sakte ki an kanun ki beneda ka pangajat nanti ba ni ba ka sarkar hadu mta kadang le kumansa ngan pen kan mau ni long ba ka sarkar kala pelongan ya ka taka an ki bengi ong MRSA ho ajak kan re ya kaniru sarkar ni ikade kun jaka re paling jung kita ki jinglong le kulut mo sarkar na kaliang juga sen kum supara ban peteng ke kamru in ya keju garanti ban ya kan slow mana mantat ban kren ya tegi kimat di bawah dekop ba ban yo ba kum kejai baru ga trang ber kang man suang tam kene ko wei ka kru kolong na Shongthait mangana KSU kan Shongthait nga lalu luru ka khidmat bangan KSU Shongthait nga ka khidmat bangan dej no asla Pyrthei hi ka jing syakri ka don julong breu henrai kung mga kren ng kong ba KSU di ka longi yang loksem de ilong kong separa langi dang bat ita kam ng bat su henrai ina don kaju kemesim kaju jingin kli bat ya long separa lagi don hanu ki jingi tenju ki ba kum ki para ki penturun ki nu KSU ka per bede hok nam ta ka jingbet jing biang jogari ka chat peri ro Pidan dukan marbam ndai compare la ka bered ka pidi harut surok ni ka bahe kum ki restaurant bat ki wei ni pishat roti shat kiek bat ki wei na ka benta ka koi ka khya jongi pat ba nong bam nong di pat ba pinyo ka jing shania naki pidan kam bandon de ka license ka papaka ka bala ithu da ka an kata ka Food Safety and Standards Act arjar henriu link ba ka section lai phoi iwe kam de ka ba ba pinyo e ka license pila ban apply ko online link ba ko website foscas.fssai.gov.in da ko pihak pan upload ru tegi kod kisla badan kam kat kum gajat jingkam jongpi pila ru banyak kendo yaki designated officers lani food safety officers ke badan hak office terekam jongu lani ke district medical and health officer habaro ke district ke badan hamigalaya Leit no tang is khasihers pila ban Leit bet chak office terekam jongki ka commissionerate of food safety ke badan halowa lachumya
Nakabinta ka kwat kakya kinong bam nong di. Lawan ra siya pi daga Commissionerate of Food Safety, Government of Meghalaya. But Balakirshan daga Food Safety and Standards Authority of India. Mornings are always busy. Everything feels fast. I hear mom shouting and I'm trying not to be late. Outside, Shillong is already awake. Cars move slowly, horns are loud. It feels like everyone is in a hurry. Then the STEMS bus comes in, bright and yellow, always on time. The caretaker waves and I feel okay. Inside, we laugh and sing. We share snacks, we help each other with homework. It feels nice. My parents know I'm safe through the STEMS app on mom's phone. Because this bus isn't just a ride. It takes us to school with friends and a little bit of hope. This is STEMS, our ride, our future.